Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u antor new. Kublai phi baro kini kilong ki khubor bam ta kasni. Pha ka sarkar jilla ya arngut ki he officer katanat puli puthi bakinit cha Karnataka but ya trailang bat ki board district halor ka jingyam uwe ukna school khalai snem na Meghalaya na ka jingat bi. Shu layo jingtim na ukna school uday ubatip kerteng kum uhebrep kerlang bana kasnong lindem pen ursa subdivision. Ha kajing suba bagade kajing bam we ukna shinrang ubadang khatlai snem karta ulakhat no bat arfu prangut ki we pat ki khna jongka hostel bean balapnya de ka school shiment kila sha sumar ha kasngi ublei hadin bakla ot ye kajing pangpo hadin bakla bam ye kajing bam ki blasa na kajing ye lekman holy la yathu ki pulin kane ko hostel kadai batre kam bean jongka school shiment kabadon ha kasnong ti kangepra Hamala Valley Talung jangka Madhya district napreng kini ki arfu prangut ki khna basitam layathu ba arf sangut ki dei ki bana jilla Meghalaya kini ki arngut ki officer ki dei uba P Sun sub inspector of school subdivisional school education officer Shillong but uba R Kharsuntiu district MIS PM Poshan Shillong